Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Seng Nyotrep Aceh National Movement Mausau Area Unit ha ka khat Riutrik Urisau Araja Apusan hapo ka jingelam usamla Banshan Yau Pniau u President Bat usamla Exlander Thongni Usketri kilale jurep ya ka PHC ha mau thau pada ka jinglet jurep jong ka seng ya ka jaka sumar ka de hadin ba ka seng kala yo e ka jing ujor na ki pat ba jong ka dong ka than halor ka jing bam don ki doktor ha ka sngi sat jan bat ka sing ublei kaseng ha kani kasngi kala yo ru ban let yakendu ya u doktor badai pet bad ha ka jingkren u doktor ulai thu ba ha kani ka jaka sumar don tang we u doktor MBBS bad we doktor Ayush bad ka shamjing e shibu niki ban ai jing shakri ya ki padba kumta kaseng HANM Mausau Area Unit kadawa na ka sorkar ba ka day ban pha doktor MBBS biang sa iwe ne arngud ha kani ka jaka sumar na kaliang jongi kumka seng HNM Nyotrep Aceh National Movement jengka Mausau area hadin ba nilayos ngeo ya kajing ujor lane kajing kren jong pipat ba jong kane kadong katany ba hapo mo thopra PHC babun nak isi sejan sni ublei kimyadon doktor te ngila kelibnya naki ki ong ba ho menjua kila don arnut ki doktor bar kasi sajan sing ublei ro kila yo bandon rei menta pade kila simsteng ba kasi sajan sing ublei kim yasa syu sapo ka PSC teng ni na kaliang jo kaseng ilawan ban ya kendo markmat badu doktor ila persang ban keli ba ila survey ya baro ba atau kadai ko baki pajpa ki ujor lan ki kren ba ladon arngut ne kumno ndrei ni lalap menta ba hapo PSC mutopra udon tang uwe hi ni akli ba kumno mensua pat ki pajpa ki ong ba don arngut ndrei na kaliang jungi ni layo ka jubab nu doktor ba hoj mensua por ba iwan ni minister barem badai kong peren ila shupano iwe doktor ibadai tre apo lajom te ila pa ila sa hangne tang live nai hadin nang tu pad ila yo no ka pus nalade ba yidhaban lej no shawe te menta pade akaberde berkene ka PSC mutda idon bitang iwe doktor jong ka MBBS nata iwe doktor Ayush dan kalian jungi kumki sem halang ngila naga HNM ngila persang ban tip nia berwat nia ban klip nia ba kumno kalong lese kadon ki kam ki bom lakiar ma kumki meeting ki ba khang ba ki pajba jo kene kadong kathan kindon ki jing toy lengba kat jingdon jong kaneka PSC ndrei ladang ibu tang iwe kumpa kalong menta kalong ke jingdon ko bakraw nomar latip ladadon tang iwe na du ka kamying kamsem u hapan be hi tang umar we kamying namara ka jingim jong ubru ka don be ka kamying nanta saki meeting beper ladaki don kumangte apo civil ula haban le hi tang marwe te apo PSC pat kala syui renghang no tengi kerpat nakaling jungi kum kaseng ya ka sarkar ba lakum no kan pej benia kan khmi lam ya kane ka PSC ka badon don hangne apo motopda ba ka population kelabon hendrai ki doktor ki duna tengi kerpat ba lakum no kin pha biang sai we lene ar ki doktor jungi kaseng inang yai budin nakapor kabaya dai ringkap bat kane ka PSC mathopda nanta ka jingmentoy jong pai pa